Kublai pikinang page baro bat kumjuru yaki subscriber. Dementa kendiat nga mod ban keren halor kane ka video ka badai chapang ka search long jongi nadu snem siajar khandai spa sanpau. Pada ong ba ka search long jongi how to snem siajar khandai spa sanpau ka hap apa ka jela Assam. Bat ka dairu kanang ba jong ka jela Assam. Bat tadadu snem siajar khandai spa nyopuar. Hau benda Januari ka arpuai tarik ka search long jongi kalayo aya ka jela Bapura ka badai ka jela Meghalaya bat ka nang ba ka jela Meghalaya ka dai ka Shillong bat ka lai no bat ka jela Assam nau tu snam siajar khandai spa nyopuar bat habanga pej ya ka ne ka video ngai iki jaka jongkari khasi jongi ki banadu tu snam siajar khandai spa sanpau bat menta kila pher bak labak Henry ki danru ki jaka pat ki badang longhi kumju bat hangne phinla bani ba kumka nan polak kadang long yasar ngemdor hadu menta hakabakate ke jingking kadang ne esa hadu menta Henry ki jingker ki lenti singkin pat ki lapher bat yo danru na pedang jongpi badang ken mau la badang itu ya ki we pat ki jaka ki ba phin sai i hakane ka video bat pidang ken mau kerteng jongki sa komen hapo pat ngaya le dete ngala buon ki jaka ki bangam itu bai ki ba itu ngan saong bat ngan sabatai hang ne pai kum ka ne ka dei ka yodu long ba ka yodu hau tu snam siajar khandai spa sanpau kadang isong kun bha hakaba ki breu ki dangye tli bha bat kimya dan ka jingya pher chai ban riwa padang ki khasi bat ki dikhar Henry ka perthemen tapat kelabun stanga jing kelumar bat ka ne ka jaka kalong iwan dor bha bat nampakla manga kala bandai ka to ka jaka badan ka kali stan mauyong bat tep ka dainam dai pan bat pai hang ne phila ban i ka civil hospital nadu to snam siajar khandai spa sanpau bat menta kalai pher bak labak bat utai snam siajar khandai spa sanpau bat yakane ka video la ring dak dikhar nadu to snam siajar khandai spa sanpau bat takadaw pinsai iba ki khasi jongi ki duna bha ki ba ngiyo i hakane ka video bat kane pat kade kata ka yodo do snam ubalarem shushu banyutu snam siajar khandai spa sanpau namarba hakane ka video phila banya i ba ki pharang ru kidang don chane shari khasi jongi makate ka pan i ba hakate ka por hakaba kane ka video layo ring lapen i baki parang kidang sensyare kari khasi jongi bat kumjuru ya kari India bat pin i hangne hayodu ki parang ru ki wan banya thit yade naki nakate ka yodu bat katno ka yok isang kun bha bat ngayala de nga kren be ka jingsha bat ngam sngotanat la ne ngam itanat yaki parang namharba habang apa ikan video nga ken mau ya kipor bang apule kot history bang ayok pule ba uparang ulada uthit jing thet naki khasi jongi uyo ban thet hakador ka batat walai khasi pagi thet naki parang ka ban thet hakador rem kane ka de ka we ka ba pin israi hai ki parang bat am tang hap yaki khasi jongi ki naki parang kile Henry habaro kari India hi kile kumne ki thiet jing thiet na ki mar chak India ka dor batat ki swan de ka la pa che India ha ka dor ka baram bat ki nang India jing ki ha ban thiet la kem thiet u parang u pen stam la ne ula ban penyap ya phiru ka to ka de tangkat kum ka jing ya i janga ya ki parang bat ladangi pe yang ne pat ngi i ba ki parang ki long friendly bha la ne ki long parlok ba bat khasi bat la sero ya ki de ki parang ki ba bha namar hati ka por ki dan ki parang ki babha ba ki dan ki parang ki basneu hne babun te ude ubasneu hi namala da de babun babha te ulale bahaya ka rikhasi hne bun ubasneu kada u to ki mar ki mata cho ka rikhasi jongi bat ket lot che England bat dai nak kada ka ri England saruspa bat am tang ka ri England baro ai kiri cho ka perthai
kham tam na po Europe ki sarus pa de bak shutu ki mar ki mata na kaleng saudong chaka perthai kita kiri kentup ke England ke bala dep ong menia ke Spain France Portugal Netherlands lan Dutch bat Italy kini de kiri ki ba shu her pateng lan shu lek kentur chaka baik hakalang saudong chaka perthai haki por hendai hentai haka por ba ki brewa kalang saudong ki dang ya dom ba bat shem kabu ling ba ka jing dom changki daki mar ki mata naka kendau changki bat ket shakari changki khnang bakin reus pa ban menta kila reus pa uparang te uparang ka kle ka nep ku musum henry ki kam te ikamba u et ya ka jat ban reus changi henry chapo apat uplan ban bam do sendan hakite ki por henry ya menta te uparang ula kala shisha baru parang ude ubre uba la yasha shisha hakine ki perthai menta ba ukloi ru banyarap ya kino ki jat ban reu henry ngi kum khasi pat par kham tami kan ka jat ban reu khasi jangi wala da ngi akan do parang wala da u dan manat kamen sim yarap lan kamen sim snowlam wajungap glumar kata ka de ka jingmut lan ka jing ka idea ka bangadan waju shani ayano yono hang ne perthai te takato khendiat ngadan ka jingkren haka line history lane ki jingjia ki bamenchwa hapo kari hasi jangi haka ba ki neki parang kilale bat ngadang dan susu hi ban ang tama kadai ka bajrang bat ladang e thulut hang neru kandai ka video ka bajrang ha bat kito ki de tang khendiat bang subatai katkum ka jingi changane ka video haka ba kane ka video kala penlong yang abangan keren haki line chongka history chongka rikasi jangi hakaba u British lane u parang ka ribilat lawan le dan boar ya ka rikasi jangi menshua batte menta ki khasi jangi ken ma bha yo le se une udkhar uba pen klumar ya ka rikasi jangi menta yo la se udan ka jinglong kumalong ki ri parang lane ki breo chongka ri parang menshua bat sa sisien pat haswa bakane video kan kut na te ngakar pat ya piki pat ba pen so ba banya like share ya kaneka video bat sa comment ya ki jaka ke ba pi itu haba pi pet ya kaneka video ka ba ngala pelaj hang ne hapo ka channel ka jonga kublai sibun ya piki nang pet baro ya em suk em sign bat blend ker kui pi baro